General Secretary jong kasengkur Karsentiu Alfon Bot Karsentiu bat ki bahiyeng hasam kilayo ban leje kando ban lejngo ya ikong Sildaris Karsentiu ilong kemi wala syapom dakawaj harunar balawan ban tombor ya kayeng sa jongki ha maurok borsosat West Castle District ka seng ka penpau ke jing sngo kya jing sngo si ka bakrau hakum kini ke jingja iwan dia ha kayeng kasem kakor Karsentiu ka penpau ru ya ke jing sngo si ka bakrau ha ka bau pa jong kini ke yeng upadeng liet Elbin Karbani balasya peniap ha kate ke jingja kakor kapa ke jing snolem syakimeka na kakor Karbani bat kadai ke jingja ka ba kim sngola ban priang da lelehiru nagaliang kesengkur lang ba uba Alfon Bot Karsentiu kala penrem ya kate ke jingja bat ongru ba kadai ke jingle riu klau jong udai ubru baman ubam don shu ya kemensim metiblam nagaliang jong kakor ka kentui ki bor badai pej ba kidai ban set patok ya udai runar shi jingim bat amdai ban ai jamin da lelehiru lada ki bor jong ka an kila ban le kumta kani kanwara jingsngan ya ka imlang kasalang bat kamtam ya ki riupaj ba kadong kathan baro kawai nakaliang jong ka sengkur Karsentiu Central Badi menta hakani ka janmi sngi ublay ni lawan hangne hapo ni grims ya ka banwan ya kendu kerpang bat wan jengo ya i meideng Sildaris Karsentiu ibana ka ti ka snong persosat ni penpau ya ka jingsngolem naga benta ka yeng ka jong ima Elbin Karbani bat kumju iki bayeng basam naga kur Karbani ro ya kani ka jingja ka ba parn yang kriat adu kata-kata bat ka ba sngo sajmet ban yo sngo bat ban perkhat ro nakaliang jong ka kur Karsentiu ni penram jor ya kani ka jingja hakaba uni u Golding Star thongni arpo arsnem obalawan ban thombor yakini ki arngut ki syukurim haka yengsa jongki hangte hapo persosat bat ban shimru ya ka jingim ka jong u kpa jong kani ka yeng da ka ba la katkum ka jing thu khana la ong ba upam da ka wait na ka khli jong u bat uni u kpa namar ka jing place nam palat ula khlat no nakaliang jong ka kur Karsentiu ni penram jor ya kani ka jingle riu klau ban ni penram jor ya kani ka minsim ksuit ka balarung ha uni Golding Star ubla shim ya ka jingim ka jong ukpa jingyo jongi banya keren bat imeideng menta ka sngi hangne po Nigrim Hospital ipenpau ba lada pelaj ya uni u Golding Star ka jingim jong i kamlong ka basngan iong ba tang shumit kan sadan ka jingsngos ear ka jingsngos shapting wat ban yat ban yeng namar ka ni ka jingja te kumta nakaliang jong ka sengkur Karsentiu ipha ya kani ka khubor syaki bor jong ka an watla ni sngoto panakaliang ka police department SP jong ka West Castle District kila kem ya uni ubriu hapo arsau kanta bat menta udan hapo jail te henrei nakaliang jongi jong ka kur ni pha ikani ka strong message ba kumye kini ka jat briu kibam danchu kamen wat ban penduk ya kamen jong ki wei na sngo ban ong ba idai udai hok ban shong hajil si junam lani ka an kamdei ban ai jamin ya kum uni ubriu kani kadai ka mensim riu klau bat kadai ka mensim ka balik sing ila ban ong larung uksoi teli hakum uni ubriu ubam dan chu ya ka perkhat perdan ya ka mensim jo ka jing ya teplam ka khubor ka ba ni kwa ya ka ban pentip syabaro ba imedeng menta idan hapdeng ka met ka ba ila khamyo bor meneh ka por bangi wanru ilala ban keren malumala te henreng i kermen ba inang yo i kamet ka boket te kumta nakaliang ka jongi i pha i kani ka khubor bat i penram ya kani ka jingja bat da ka jingya teli ngasngo ban i wer ba ngidei ban rat ingkhong ya kum kini ki jingle riu klau ki bawan jia hakari ka jongi